Kapatisi TV. Kabul, Kamashin kabala snakerpang kabakhamskem, khamstet, khamklan, batbaduna bam umpnya. Kinoy School SSE kibran hapok kshatri jong all Meghalaya SSE School Teachers Association hapok kajingalam jung babu Peter Ternyang kumu president hagaji kendu bakilar patai kubor nongston ulo magaseng kampat weng satya ikajinga ki hendela shu sangye shipor namar kajinga keren bak sarkar ban penkiu tulom kadang ya chakman ulo magaseng kan ab ya kapor hadi bak sarkar kala khot keren nakapor shakapor yikinoy lam jong kaseng hagabiade berkajing dawa ban penkiu ya katulom bat lada kino hikai Kim Hun yake jing pen kiu tulom kum kaseng kena ban peteng biang yake jing ki ni kino hikai ni ko aban perkemau shiki parang hikai juga lajak juga jelahi berkoi ba kani kita kasni lengku sistem tik ka jingkular jong kasorkar Meghalaya ban ai yakin enhancement ting hikmau kani kasni hakaba kino hikai kibale shim banta da ka jing shirham na ka jing kwa jongki ban perkiu no yakutulop kabala selamba hado khandai snap nanter kamshem laki usho te katai ka jing yaki shongklan muor kabala stang ha ka shitarik Oktober 2000 kusau but hado arpo isni lani sanspa sau kanta kala de bagini kai bu e joni kila shong hangtai hapo madan malki da ka jing shashtom na ka kanta ka jingha na ka kanta ka jingmanto jong ki parani kai jong ka jelahi berkoi ting gila ong mengilapan ken ba gilapan jere kati ka jingi ki jong kini kai kata ka jingi ki ka bampat ju jakot hapo ka jela Meghalaya hakaba saut sanspa sau kanta kila don met labat sini hapo madan malki hangte shalom te sisyo ni ko abang perkembangan si parani kai ba hakate ka jingi ki ka jongi hadian arpo isni hakam janbet kum kani ka janbet hakpor sawo jingi nakalin ka sarkar kala khot yangi nabadan malki kalawan shaw yangi napo madan malki banyakran bat banterwa ya ka enhancement lane ka jikpen he ya kutulop ka jungi tinakalin ka sarkar kila pha ikong amprin lingdo ibari cabinet minister ka kapor ban represent ya ka sarkar nangta ya idonro Vijay Kumar ibadai commissioner and secretary jongka education department jongka sarkar Meghalaya hakama nakaling joki kila kular scam bakin sapen kiu ya ketulok kumba mangi girtawa kumba mangi milasyong hangte yapo madan malki bandawa ya kahok tinama kita kila omro bat kila penggemau ba kin sakot kawai hari kawai kamiting mana pun kin sakot kamiting ban update ya kajing pentrikam lani ya kalanti ka ba kasorkar kan sap penkre na ka penta pundo ban penkiu lani penhe ya ketulok pajengi ti hakani ka jamir ka mamanta hakaji kedmau jongi ya ka jingrap sistem kenti jong kani ka jing yaki jongi bat kumjuro jong ka jing kular jong sarkar bat ai ka ya ketulop ka thamai ni klemweng ngila penmana ban ni shu suspend ya ka hendra ni klemweng hadu kani ka klemat ka mamanta namar ba ka jing kran apeng jongi bat ka sarkar kan ya chacha kai ka dawa dosan ka perlong ini bagi nem parwet jindo jendam kalong ba ngin up ya kata kapor ngin up ya kador haduk kanul kasukar kata yagi ya ka jipet kenang ba lada ngim su hun ya kata lada kini kai juni kim su hun ya kata ka jipet he jok sukar niya pan peteng dian ya ka di agitation na ka jiki ka juni ti hot hak arpunnya trik jog menai August 2000 arpusan matausnem na kaliang ka department jog education lengba ka jing yalam ju commissioner secretary kilatho akamai diut kilatho shai ba ons ai ya ka pay enhancement in the form of pay scale structure tingani kadai ka waina ki assurance ba naklem sokar kal ai ni patut scam ba kins ai be ya kata jing perkiu lari jing he tulong tontok bahakakan riu trik nakalem chief minister ula khot yangi hapo ka cabinet room ulang ba ya ka jipter kiu tulop on sedang nadu ka shitarik na April 2000 apun rio
on ai ketulop ka patmai na do ka kasni Henry har ka bidai bat kador jom ka cipen he ya ketulop syam padlala bat ong tikana ila kularo akhmat juni kino ilam jom ki Southly Kisen ka All Meghalaya SSA School Teachers Association ka Meghalaya SSA Schools Association ka All Garo Hills SSA Schools Teachers Association bat ka Meghalaya ka All Meghalaya for Teachers Association hakaba ong lingba konrad ba unsai ka Christmas gift ya kini kai hasyo ka absantrik ban penting kena ban penpau hadu ka no ka dor ba nakaleng ka sarkar kan ai pan he ya katulok jom kini kai SSA tingidap le jikmen ya ka dikular chief minister u bade krido joga jelahi bor kawai tingin sapa mana ya ka jinweng no jindo jendam ya ka agitation ka bangi dang suspend hadu ka ka sni ka banta tat onda nilayo hakakti ya ka jingtho ka bapura katkum ka jikular jom chief minister menha ka khanreu tarik jom bulan Oktober Hajar Pusan Kishwa akan berkenal si kiperane kai berkhoi baban job ia kandu ka jingele ka basyong hok kam syong haka jimbun pai Henry ka syong haka nongrim bas kem bar kenya basyong nia kata ka jingdawa bat yale klem kan randian kijing job bajar jo ka amsasta klem dapot turoi kilong kabanikong kadi kijing peniapher tu lob jo ka sarkar house nap arjan kan reu kan yeu hakaba kadi kijing perkio ba khatu ya katulok ini kai ki antren ki ai khalai hajar ki tren khat sawaja nangta ki antren jo ki LP khat khalai hajar ki antren jo ki UP khat sawaja ki tren pade khat khandai bat arpho ti ya kani nakalian ka amsasta kalian le kalian khun lengba kino ilam klang dapan than ni kapur di kabur jo ki paranikai bat kila job lengba kakut ha ka jingarap jo kong fenla ibade ibat advocate but nado usna aja ka prater nilayo ya ka jo ka jingsiu ka pam kedia pair pada ki train bat ki untrained teachers apo jong ka jala Meghalaya nantangi kwa ban phai show sakawai ka jing job ka bakrao jong kinaikai lengba kaseng All Meghalaya SSA School Teachers Association kadai ka e-transfer lagi ka personal account ka bangilai khundo ya nadu usnap arjar shipau bat nila job ha kadika kenti ka pamenta sakawai kadika MTech ka jipen here ya ka percentage mani ka jipas bag jong ka MTech kadai lengba ka jingya kren tu hatreng jongi ka All Meghalaya SSA School Teachers Association ba commissioner ba udirap ya kini kai jongi batpen here nakan rupo person syaka saupusan ban naka jipasma ka bakandai po syaka rupu fra de yakadi ka kamru gala job ban ni sungu shikadi ya UCS job ka jala Meghalaya nangta kawai lagi job ka bakrau ka bangina up community ban ngidang kermen ban ngisa yokshen kadai hi kadi announcement ka ban ngila sedang nadu mencepsnam ban ngi mau system tik ha kadi ka sni ka babenta ikani prapu person ngila batong ba ngila job henry ngina apps satang ia kata kador kaba kadlo katai let's say kapan penhun lagi kapan nom penhun yang ikini kai SSA juga jala lada kapan hun nyimpan si ngihapan peteng dian ya agitation lada kapan hun yang ni ngin sa pemena bal pensange cenduk cendam ya kenika associate ya kenika agitation kaba nila le nadu shis dan mensyua ti hakate ka kanreu terek na kaliang jong u chief minister ule kran ro shapang ka security of service lani ka jipun scam ya ka kam ka jumi hakaba na kalian ju lakular bala don kidu ki an kibala ban penweb ya ka kam ka jumi ilong ready rengka ka sokar banyada bat ban sumarini kum kita kinong tray hapo joka education hapo ka jala Meghalaya hi perkawai na kalian ikonrat hakatu kasni elekran ro shipang ka rationalization lani ka jing ha ikinikai nakawi ka school shikawi ka school bakum juru ya ke school bat bha ya ka pulipoti hapo ka jala Meghalaya hi perkawai shushu hakate kasni khakre fre nakaliang CM jong ka jala Meghalaya juni ilakran ro shipang ki schools NOC bat kinon NOC ki school NOC kata kamut kitu ki management ki bala mon snobha bat IT share government
bat ki non NOC kata ki bam shamal ai yak NOC sya ka education department juga sukar jela nomor kan ya kani ka issue lani kani ka mat kam dei ka jingdawa jungno re jungno mereka dei jing terwasu ha na ka le ka education department bat juga sukar hi berkoi tidak kata tahu tidak kata tahu kasukar ke om bang ngin pidang subha ya ki ba IT ya ki ba IT ro kin nam penwet kin nam penbon nang ta ka wairung ya kran shapang katet ti ya kali ka banta na ka leng jong ukonra ba kasukar kila kulas kamba kin sayada kin yale kapala banam don jing pentut ya kin kai po ka jalai berkoi kat badon la ibor habawan kum kini kidoki an kiba penwet kiba pentut bat kiba pensir ya kino hikai joka jalai berkoi nomor kali ka syukwa penken ba pakatet kam dei ka issue tang jong kini kai sir mereka dei ka issue jo kini kai bar khoi joka jagla bat ka dei hi ka national issue lagi ka issue jong ka re India hi berkoi te nomor kata ngim dei ban syak pendiet ngim dei ban syak pentiang ko tampan bat ngim dei ban syak pensir hanore hanu bat ni kerman scam ba kasukar kan le ya ka babhatam na ka banta ka jogi Reels qua ya các tiên là dòng pin đăng cam ya cả ba căn kiêu các tiên khasi các tiên là dòng ai kan rồi kan pa buon kia kren halor ka environment ka saudong sauput saukuan ya ka badai ban penne pensa ya ka jingjangam ha ka kentien khasi niyo ya ka mariang na kamariang niyo sa ka Meirilung, Meirisan, Meirilang, Meiramo. Tudayakan mau kendit ho. Lapan ni da kapate CTV, na kabenta ka jingmentoy upat ba.